Kulay PWPAway, sisin pat ngapring api sa kan Amen Faithful and True Channel. Paring ni kisingi jing pen krek nak kapanta ka Pentecost. Tingin ya penle jumut sapang uman sim bakuin. Patakan ni kisingi uman sim bakuin upenla bandon jing akren bat ukris. Nei upenla ban wanra ya ka jing tip ya ukris. Halor kan ni kapang tingin ya late nang ta ngin page ngin sim artli ki record na ka Bible. Ka Catechism of the Catholic Church nomor rus pa propulai ka ong ta ka basim na ka city bin kong jong Paulus sa kinong Korin kalon ka pa khatar khot lai la thok kum ne om don ubala ban ong u Jesu Christ ulong utrai lai tang da umen sim ba khui om don ubala ban ong u Jesu ulong utrai lai tang da umen sim ba khui tho upol cha ki nong Korin ka city bin kong Shaki ka lanong ka pakharar khot lai marsa koi pat ka city jong upol ka lanong ka ba sau kon riu ka city shaki nong Galatia la tho shaki kumne ublei ulapha ya uman sim jong khun jong u ba perta aba kamut kopa ublei ulapha ya uman sim jong khun jong u uman sim jong khun jong u ba perta aba upha chano ya uman sim jong khun jong u kumut ya uman sim jong u Jesu shangi iwei pa iwei but une uman sim upen perta hapo jengi bangin ong pa ya ublei bangin ong pa ya ublei kani ka jingtip jong ka jinget kala banlong tang ha uman sim bakut kani ka jingtip jong ka jinget kala banlong tang ha uman sim bakut nakawipat ka paragraph sauspa arpusau jong ka Catechism of the Catholic Church da ka jingki jong ka jinge ay uman sim bakut bat ka jingkring tau kpa nginget how Jesu bat ngi pla kene jing pla jong Petrus melong Chris ukun jong blay ba im Matius kanriu dukat kanriu wa kene dik kumno lapen la ya une u Petrus ban ong kumta sapang u Jesu kede ka jingki jong ka jing ai jong man simakui bat ka jingkring u blay ukpa bat nginget how Jesu bat ngi pla melong u Chris ukun jong blay ba im bat ngitip halor kane ka jing pla jong u Petrus ba u Jesu ula seng ula tei ya kawai ka kenhun ke patmai ni ong ka palang ni ka kenhun ni kane ka jing sedang jong kan niam Kristan jing sedang jong niam Kristan pat ulabu ya uno yalam upadon ha pertei u Jesu kane ka de ka kenhun jong Jesu wade u Jesu balakhat ya kine ki khat arngot ki beriu ki bakerpang atho gospel legit ya kitu ki bau mon Gospel kum Lukas ya kiba umuan de nakamata kini ki beriu kiba umuan utung wei unong yalam pat une ude Petrus pat uyai prang berbor pat hakan ka por ta ka jing penki jong umen sim bakui pat ka jing kring jong bleu kpa ha une ya une u breu ba la shajet da u Jesu bandana po akan hun jong ban ong lani ban plai kani melong ukris ukun jong blay ba im bandon te kane ka jing penki kalong kumne ne jing penki jong sim kui kalong bandon jing jan bad ukris ni dei ning kong ban syak ta da uman sim ba kui bandon ne kane jing jan sya ukris kumut larangi kwa ban long ki ba jan sya u Jesu barabor ni dei ning kong ban syak ta da uman sim ba kui Hak wipat ka paragraph sispa sanpu arjung ka Catechism of the Catholic Church ni siya mikini ki kitien om don uban la ban nget how Jesus Christ klem da yo ban tao man sim jung hoi om don ubala ban nget how Jesus klem da yo ban ta ne klem da don jing tre jung man sim jung u wan ban shem bat ngi
บัดบันเป็นแม่ยากจิงเงจหังีเกตากำจุมันซิมคุยวันบันเยเซียมบัดงี้บัดวันบันเป็นแม่ยากจิงเงจหังีแต่กบอร์จึงบัพติศมากับลองกับสักกันมันเป็นกองจงจิงเงจมันซิมบักคุยหากบาลังเป็นเป้าเนเครนยังงี้ดักจิงจานบัดวันเป็นเครนยังงี้ชิเมตอยากya ka tolong jing im hau kupa bat ya ka bala terwa hangi hau kun ko ban ne kene ka wei penta da ka bor jong baptisma ka balong ka sakramen jong ka jingye sim ba kuit ha ka balang upen pau ne kren yangi dan hangi da ka jing jan bat simet marway wan ban keren yangi wan pen pau yangi ya ka tolong jing im hau kupa ya ka ba la terwa hangi ha ukun iranius bakuit we ne ki kpa balang jongka niam kristan ulai kai ka baptisma ka ai yangi ka jing ai jong ka jing ka thamai hau blei kupa lengba jong ukun hau men sim bakuit ngen ong biang ka baptisma ka ai hangi ka jing ai jong ka jing ka thamai hau blei kupa lengba jong ukun ha men sim bakui naba yakito kibadon yo men sim blei layalam syakaktin kamut syau ukris bat ukun ura yaki syau kupa bat kupa upen kup halor jongki ya ka jing bom ut Pat kamla ban long ban yo ya ukun klem sim. Pat omdon ubala ban let ukpa klem ukun. Naba kajing tip ya ukpa kalong ukun. Bat kajing tip ya ukun ublay layo lengba sim bakui. To bat yakine bila ban sengap yang sisin hingga penkut no kumne yakaba mentakasi bat tungin yai khot berbor ya untuk mensim bakui tungin yale kat bala ba kano ke jingle jungi kan amdan ke jing khanglat ba mensim jung blai mensim bakui bun wan ban shong hapo mensim hapo ke donot jungi hapo ke jing im jungi ban penyai ya ke jing im jungi ban long ba jung mensim hau jisu ngin la ban khot aba kopa to mata ngin penlej tak pangi khot ya ke jing rap jung mensim jung blai hak steng pa berkun mensim bakui amen wan mensim bakui apo ke donot jungi pen syai ke donot jungi kenang men tip ya ki bade jung blai wan mensim bakui apo ke jing mut jungi bangin tip tu ya ki bade jung blai wan mensim bakui apo ke mensim jungi bangin long tang jung blai pen kuit pen kentang ya kat ke pangi keren pen ngile kenang ba ki barok ki long tang na kapanta kaburam ublay. Amen. Ha kristeng kupa berkun mensim bakut. Amen. Sekendu biang selesai.